kam tam ka tu ka BPP phi barden leite la menong ba biang ka khliu na ka tong phi barden usudon ka tu ka jing tibit kan pai ba ban chong sa nar phana pai ba bat ba big batem tibi ka du kadang hendrengi ki bala record to barden walong CM hadin bola sapen klem CM har jaka bu un khot itu prem di si ben kro ban ya pelu jimut ule khot ban na yodu itu ki bu ben kelumar tu te utama politician pun mi mukuli ketu ka an bit ben bamar maloi urisan na ka MDC balai ketu gede ke jingting ek ba pensengan buat boyang scam wile da ka kes ucop une hibat MDC begitu ki bayaro warden da gede ka kente kana ka kling ka tengah beti berkedu kadang pi banong giru rong ba akhir perkat itu kumbong ba pol warden udah tang masih adur ba karong sisngi der masih lur unam nang hire ben trekam nang ba itam ba pensit pai ba pen kelumar pai ba persa sorkar bet ya ka bade ba persahi ya ka balai ba persahi te pai ba da phi pai ba pai kau de sanar phna ong hite sanar phna yong ki tibur ki gadu kadang te kata gede jing ka BPP te ki pai ba ki ba sengsit BPP te ngate nga ajing mut ba dere ban ya sengsit bit kade ka sang ka ba ada piap sis pak snem ru ka BPP kan nami sorkar hire ban sisar